Man ubriu la kha sha ka prthai hala ki jong ki sap ki phong bat ki kabu bakin tingshan ha ga jingim bakin yo ya ka lawe ka babit ka babyang hinri nyar e apat ki ba poisa ka ni ka thong bat bun na ki shuja ano tang shiteng lenti ka jing tre stam ka jing it bat ka jingshaniah ani jinget scam halade ki ki atiar ki ba khlan bor bha ban pinlong ye ubriu uba job ha ka jingim do menta ngi ye pet ye ka khubor jong wei usam la Rangbah ubadan ka jingduna ha ki bor yo iki khmatเป็นบันกุมนูอุปอยจะกิเคลียร์ลวมจองกันนาม Uni samla Rangbah udah Khun pynkup painsngiat ksiar ya Kmie Kpa baru wanrah ya nam ke burom ya Iing ke sem ke kur ke jat bat ke jela baru ke wei. Wat hapadeng ki jingduna ki bor yo ki khmat ke jing minot ke jing tre shitam bat ke jingit scam halade ban wen ye ki ding pingkyang ha ka lentiyat kelapen long yo u ban poi ka thong jong ke jingim ba ukwa. Haus nem arhajar arpulai uni samla Rangbah ula rung sundan ha ka thup India top 100 Great People Manager List usnem arhajar arpulai. Katkum ke jingwat benia jangka Great Manager Institute haringkat ke jing trelang bat ka National HRD Network. Uni samla Rangbah udi blatip kerteng kum Bah Cornelius lingdo pingrup. Bosyong basa hakas nong umpernai nong dawa ke bahap hapo ka East Khasi Hills District. Uni samla Rangbah udi ukun jung ikong piden lingdo pingrup bat udi ukun bahinriu naki kendai ngut kishipara. Ya uni samla Rangbah lakha haka jingbit jingbiang lut baro kit khotmet kumbalong ki weipat ki para kena. Hende deo andau ladap san ne hendius nem baulo o badum ulawan ka ya ke jingim jong u bad ula du no ya ka bor yu iki khman. Hindri hapdeng ke jingkut lat ki Kmie Kpa kumba pha ka mayan na linden. Wan ye kendu ki sister ka Lorito convent ya ki Kmie Kpa bad ka terwa banyalam puli ya uni Bah Cornelius ha Bethany Society keberang suplit themai ba unyo e kijing hikai bat kijing nang jing stan na porbangala don kum to si sansnem hendrusnem e kum to te ngayo jing pang measles kan da yo ka jing pang measles pada kalong severe ngayo lukin ki rashes all throughout my body kum te kanika kemacengar ka don daksau kum te plus kamder ka simple thing kan kalong la over kan kum to te image nga pada ka jing tiang mar kala asau than kum ta te ong kan ngan le kum no mo kila kli idea nang ne nang tai ki bahing ki parlok para jalan ki bahing asam ki ong bai tharai ka bhaban ra hospital kan dala ra hospital pada ngam tip ka kos ka issue tamba ndang lami na hospital pada mun ngami na kumita khna bala do no ya ka khmat kan kumta kata di ka ayu ka kumno ngayo ka disability kan te endangala dap mina hospital pada nga posisnong te image nga I don ka wei ka sngi kan hata ka next day kan I pensyong nga ha ka sngi kan pensai sngi nga ila hab yalam kan hata porte te pensyong nga po pasai sngi nga par nga ong kumno mata ka sngi ka kumno ta ka kom khluj mo nga parong image nga ong kata di ka sngi te nga par nga nomor first time bakalong dum tamo hajing imna tengah ong tengah keli kan ni syadian kadon ayu syakhamat kadon yu ti mai batai kan syakhamat kasngi ke bapa kawan ate kaliang kalong mi sngi ha otherwise da pipai syadian pada kalong dum no khandiat kan namar ba don ki dieng don ki sie je kum tu kan kalong dum ong te katakin ka first thing mengakan mau first incident mengakan mau ka moment ka ba ngalak ban ka mau nadu banga long disable kan hati kapor ba pangbastum hybrid katno kacik sosi thang te libu che hospital ong bensat klan
te belacur palat kedawai na dong sadong kedawai kacak pekacak belacur ong don kermian sulte don kermian belacur bah tungtuai ka dawai kata cepang sistem te tapat kena sani bet ya doktor eka basmal ai telut doktor ngai boleh nang da nang ri riada ki mensim mo tenta hadu da ko da kia te kata khmat la le la ding pang te la le ta nga ya thu doktor ora ko doktor le kumno kan khmat pet ne la inang ai su kin yo ai su re to sulit ai sek no chung doktor sing bade doktor khmat dalik ta chung doktor sing ro doktor ne khulung la chu palat kedawai lata pat kin te lek semua har ko doktor khmat ro kum batai kum ta la chu palat kedawai te dala wan sa Iing pat kin ngam hira kat siboong pat ngalek hibat smare takman kat siboong sta jem ngalek ha ka we kesgi pade tem kat bangadang le kai lang baki paramajan kam tahi jarang khat ba ya lingba kita ki sisters kan langam baklaki dina Loreto convent lam baklaki ya kita ki missionaries kan te ki pet kin ta ki Iing ama bangalong ba pher kan karukom khamat jonga kalong khabrip tangba utei umare tik te approach kini image jonga kili jayu ni khna ma te image jonga ti ong em united di bami ira te ki lengo kon kuno per utei ulamare tik u ya tik u shong hatrai ding tik kamta kan te image jonga I tho ong kade ka issue te kade ba mensua I khangi I khaya nga normal hi tangba nga akwai pe ka disability lingba ke wei pada ka kos kan te hang tahi senda itai sister I ong kan ye me jonga piplan male ayu ne khana mata bi longkom ne te me jonga tamaram tip sap sho play school chano namar ka school ka don hasnong tama baro ki jing thok de based on cited format ka mun nganom la ban cop up ken man ngam yu issue ke ruta te sister I ong kan to la da phi hun hi ban ailat ingi bangin yalami isya kata ka school kan ba mensua ka don hamoro kan ke jong betini society hi tamba ka office kan de hamoro mensua te yang ita sister yang kan lada pisha hi bangin yalam ye ngin ai kini I takalat kalentima ba in yo bing ya ka jing pulai putih kan plus ndai la yo jing pulai putih te ngi sure ba in biang in bit la shai sngi ila ban support ya lade ila ban support ke yang kasam sedang nang tahi nadu mauro di kasnem 1994 ta kapor tela syong kan Iing kan snem ti telap sister wan sang Iing ti sister khar telap nga lek belakin telek belam ta don tang kini para Iing te ang imagine do lek belah te melap yang awat kan hak sengai belai patkin lap yang tilak keli bapang ba chul chen stom ong long mai ai no yang mo ben start lung ong long skur chan no sta ong to tang ba pi ai mo ong ani ngam an mut ong sim ken mo ong ani ngam long pistang duk pun ngate ni ngam selong ma ang Iing pen start te la he te la yo ma pikin ta kemel musim ho ngasani pen tali ya bu musim betani te suhun curup ngakot keni Rangbah balang kin aku Rangbah balang ni isn elem ngam ya lek bu ya ber cuk sista te ya lek kin lek bu kunta kecik imulung da pas tababun ong etang merue tangani merue
Oh ya bu này mo sumulung nak kata pat. Sudah jauh Matlah. Dah lawan pai ni. Suai boleh pak ai teluk Matlah kat balong mo ngabuk sekolah ta ba on start ben start mo. Bah Cornelius hadin bapendap ya kecing puli na Bethany Society, ulalit betengi ya kecing puli ha St. Edmunds College, bat pendap ya ke graduate. Uni samla Rangbah, udan ya kecing angnuat ben puli komputer ha Enable India Bangalore. Henry kalinti ka bakhang ya u namar ka yeng kasem kamla ben kershan. Henry ha pedengkan ya kecing kutlat bat kecing dem jengu ya ublay bun pli linti. Wan mi uweu he aspa na kecila Nagaland, ubala tendrong ya kecing kit kli halade ben beitingka ya kene kecing puli jong u. 2006 por banga pas to ngali hasin edemans nga enroll de hapa sin edemans kum ya ka 11 12 and andala de 12 ru ngali chaka graduation ha ka ju ka college kan te ngide ki batch baning kong tam ki balong disable ki bami iken ha ka ta ka college te ngilong fortunate in a way ba namar ka college kam khang rengi bengin pule hapo class mo tama in another way pada namar ba maybe lack of awareness lane lack of facilities lane lack of guidance yaki college kum tu kalong kham jenjar te yengi bangin pule bangin yo access ki khot ki slagam to te ke ka ba ngas ngotho shai halade ha ke tu ki por ba unless and until nga long punctual ha class lane nga long attentive ha class am kan sa jenjar kan yang abangan your notes because it's a reality namar don kisnam sa bangi yo access ka library ro tangba dengirung ha library ki khot baro ki long cited format lut ngine le you kan tu ki khot te ki solutions bangi penan kam ti por ngi khot ki par lo ki para class ngang chol sa nginya lek pule khot cha po library ma ki don hi ki batre ban lek ban ngi tama don hi ki bong ngim library kamne kamtai tama haman man ka por bangi yo lek ban lek lang bar ki ayur namar makir ki de ki khana school ki makir ki kwa pule amela de te ki mi opor kan ban focusing ban pule te ki khot ki sla ken ki ayo ladangi pan khot mana ki par lok ki khot jong ki ke pher ta ngin le yu kan to khot ladaki aim kanaro in pha ha hi ban pha pule ha mono em te ladang ayo ki bru ki bat sebun ki ba tre ban ai poringi bakin pen pule lam te labes ndre lada kimio pada ngan le itu ke khot next day ngahapen phai no te kum kita kin ki challenge bangi don ki por college mishakan te 2011 pada ngapas ka degree te nga ong kenya ki para kelas nga mentangin le ayu pada ngin shong hane ha shilong ngin ya wat kam shano mo ana lor bengi long kom neng ya kam him ma nama da pechene station sta ki bru baro ki bay pas college ki shedang shu shong Iing ki ya ud ya nam ya ta ka jing bom yo kam te mangile kat no jing jenjar kin man yo kam in case la ka government kumno ka kham sabun ngi ka kum ai kamro ngan le yu kenang ti office ki files baro daki printed sudah ngimla le ye te na contact ni tai we no hika jungi ba ong dai sa sham iba tre habethni kan kum ti por hi tengi ong ansa nga kwa te ban le ai nam talade ma kum kenja komputer ban le pule komputer lane banganang ban use ki technology kan te tai sa pada yang piku aku mata te lecha Bangalore kan kadon kawai ka institution ba khot ka Enable India kan ha kata ka jaka pinyo ka training plus lada phile bhale le ka job placement sukin icon te marsin ong kapta kan so ya hab ham bar ke jing kwa la jong namar at the end of the day ka kam hi ngai kwa ndangil adep ka training te lada yo le kat kata ka support job placement kemud ngam nganum artatien kan man le join sakata te ngila sedang ban wat sponsors nang tai ban kunwan po sa Bangalore ngila persang ban estimate ngia contact barki trainers apa Enable India kan kumno ka cost of living ngam ta kan kila I estimate ngi bangin lut kata am to ngia wat sponsors naman na Iing te stengkar ngam nut ban pan ada ki ayang stengkar kemut kan sa dunai ka bam ka di namar ka Iing ka sam jungi kam de ka Iing ka ba badon ba em ma te kam ta kan ngila hap shu depend haki sponsors ngia sang keleng ka shlong to phi tang ba jenjar ban yo ki beriu ki basbun ban no senyang ya kata ka jing thrang kan te kemut Indosias kami la khen kata ka Bangalore kan urlong kan kata ka jing kwale jungi Bangalore la du jeng kermen tang ba
very fortunate pada ngi don perlok away pada uba lit kelas lang mengi hapo sen demen si ngi su ong ni ni ngi tingi kuat lit Bangalore la ta pisah pada kata-kata si ingin yo ma te uta pada ken ukanek yang nga don away kontak ba hapo di Mapur udah businessman uta tu ba keluar ken menyerap iki ya kan ono ki jingirap ki badon kam ki ba ma ingin persang ban kanek pi beruta te salik express le de ma pi ka jingkwa ka jong pi ngin sampai pada ulan yang menyerap kat no ula menyerap kumtaken te Rangbah kata ka kontak pada ya travel kan siapa di Mapur tang balik kenduk nang ita businessman kan laklet kerteng jengu tang ba ulang friendly ba ta te udon ka hotel ma ka ba u ran mu te u kontak mu ang sawan be chata ka hotel ba ngas song ngasa manga te orang ta kenting ya lek ngia kontak ki perlok ngi ki alam yang ngi kum ta syadu hotel ngia kendo ita u kan businessman tu ang kai ka purpose ba piwan chane although ngalatip tang ba ngas kwa ban yas ngona pi kai ka purpose piwan sekat syari di Mapur nado na Shillong kata piwan kum ki kena ki bami ma pi seluruh haduk kan balei tengi pergi ong kan kai ka bangi wan kanang sene ke ditang na kada bangi don kam jingirap ma bangi haban lech Bangalore tang ka kos pada ka hai than kan nginam la ban cover na la de kan tiong uang kan tahu kan no pidon kam tharai te ngiong menta te dang menta heti ngidang arrange tang daki laipo sapo hajar kam to te ban kabar padia kasis nam te kanum dap namar ka estimate ke baki aina te kemudak kum non ngide bandon kan khandai po tam kam to te tahu ong to pilala ban piladon menta daki laipo okay rest of the ayu ngin ai mangi ngin ai manga wong kam taken marsen ong kam ta te ka plan kala confirm plus ka jingkermen ru kelawan pai biang kan namar bala tikna te ban poi la ka pisa kala biang te kam taken kata ka turning point again in my life kan mar ladam de hir bangi kendu yau ne businessman u ka plan jengi ngam tip kan long kom no plus ke jingim jong athai kala ban per kan kanum de kum banga shong mata khamat jong pi bangan kren sipang ka journey jong akan kam ta ngasusi biang pat babilia ne lek bangkan luar pelai kumnia menang yo air temo ne yo don paralok ben yarap lem yalam serta yo ulit isne pelai kalat te ben betin hok yalam hok ba temu ko ne ben le etakakam te penang start ela dia te mo poi be he sta kedit hai ken kemusium kedit ba pelai long kumnia poi kat sebang kalu temo te tapat usung per sudah da wan merwero la suhun te so tercar musim sudah adalah keli tu ya ini orang pesu long kumna wan merwe biang baik mai ta Bah Cornelius uklempin lone ya kakabu ka bauyo la nipin sarwa kairu ya kijingerap kibalong kijingkerku bawan hab hau pada kejingminat banjing treshitam haus nam ahajar arpulai ulayo asundan benchimti ya kakam hakakerdan kumo associate manager hapok ka company Enable India Bangalore na pedeng kita bamui de tang mangamarwe plus dan sa iwe pada ibalong low vision means ki ba khamduna ke jingi ikum to ita iwe apart from us to baro kideki sighted sudaken tengah penang nga yala de tengam snoli er la nga yor nga biang ngam yor ngam das ngo nama ngam fokus tan rate ya kata ka ya kata ka rank tangba nda poi second round ru kamta hingla rating biang gila don soki next level of verification ngum to te tengah attend hi kita baro ke interview kum to tema dah halade ka final round pada ki pen Iing aba ngasya select nga bad ita iwe cited colleague ngiar ngun ngisya select na ka organization tangan nong kumno bala syajit kumne plus lese kini kibru kibarit yang nomor ki iya ka potential jong ama bangalong kum tau manager ba biang ban guide ki team members bangan pen iya kalenti ke badai bangan hikai ki kumno ban trai bah ka kam ka jam tengah kamen ngasu ong meto am fine am accepting all whatever is kay certificate ki bangayo
ngasih ong tang mtahi poi perkat ben poi kat kan kerdan la suong ni dam ta ni ilungo poi kat kan kerdan yi pat ba bi la ngopok mapat tu ta ni nang start pas kumian bek ba hebret poi kat kan kerdan mo Ikmie Bah Cornelius confident ling do ping rup ilai sami ki khana shapang ka jingim jung Bah Cornelius nadu bo udang khna bat kumno ujumat ye ka jingsha bench akho hakiwei pat ki para khna namar ka jingbom yu ki khman Ndre kum ka kmie kamju pendu men sia mi rau khun bat ka jupin shlur yu u da ka ba hikai ning kong e ba untre ki kam ying kam sem bat kiwei ki kam kaman man bangale shnong ki para marjan jonga dakiwei pete para marjan ki si Iing am banga yat kumto lane banga sno ki para perbaya umto lejing aseng lane whatever ladang ali dukan ngam to kisi ongen ani utai ubru ba Matlah kisi penan kami ta ki hash ta menar jim ki teng unnecessarily kisi halanang tina silang Iing Matlah kumta kan as a human being the mano hibam snoma yak ta kijing sha khot kumta unnecessary latang baki khot ingi bagi ba ia kia don kam kam sur kom kinta ba it's just a teasing there tenga si ong kini mai balei mo yang aki ong kumta ba nga tengam song tenar mo plus por bangdang ri musola dang akwa makana ban ya show bar ki kana mla na mar kia peta teng hapsha lo kan kita kijing you kan kijing sha kan ben ngam to the main point baka turning point pada kalong ha 2006 kan banga pas ka kelas 10 na Jyotis Road School hi te por banga pas kelas 10 nang tai pada ki long ki khot media ta ngak mau kibun ki media ki bawan interview yang ni kamto te kata kan ka perspektif ka change suddenly kan yakas nong ringi kat ki bayi yang akat ki tu snam balada ki khot yang ada kumbai ta ma mars ni I banga mi ka khot khobor lane banga bang ngayo second division hatu ki por te ki bru ki ong kan ade une khona pleng ula ban le e mo ya nam ta yel de te ka change kan completely nado 2006 hado matangam jo ngo shoba ki bru kin ong yang Matlah la ne we kila address yang ada ka badan burom ki krani I mai pa jong ki krani ki bahing sam jong ada ka badan burom plus kala change completely ta kum to te kata kin di ka turning point actually haswa bangin poi khamat kan Snguriam nga susi thang sanga nga susi thang se hai ni khen ben kum nia Matlah le kum no ste der nga ba le manga mo ba yo air le kum no mo ni ya keren ben ta ai mo de keren ben mo ya sha ila dia keren ben te sibuk lek lentai kuti suya pek tang khamat Matlah ya pek tang khamat ke Rangbah ki temian san ki Kmie Kpa ki ya keren hai tam de keren pat don pat ba suya susu sal pat skor pat keren percaya betul keren deh. Mata adalah long la ayo ka kerdan kumnia pat mata pat ong kila ya burom pat kin tunut sulte ben keren sop pet kan ka Iing ro yarap heprete mensuah ka dia ka Iing kan ka bacot ni katai ding nokong mensuah song sate sa cerung lung sate
Yung darun duk sunglan. Bacot ba? Tiwan sna kan sini yang susna tang yore imo. Te korne pat mata pat telung la yarap kat kan ka ying mo. Kat kan ka ying yarap ini korne. La bah. Sung la. Bayo ay mla ramte ben yarap. Kibum nang ay patila ben yarap kan ni kayi. Lar kapla. Min ba udan ha Bangalore, Bah Cornelius ula poye kenduk parlok bat ki Khun jong MLA barim ka mau plang ba SK Sun pam kwai hadwaru blai. Bat ikong sweet lingdo house nam ajar kharway. Bat nadu kini ka sngi kini ka jingi ej parlok kala su thiet bat yai peteng kat hadu kini ki sngi bamenta. Kini ka long ying unu MLA barim kala yo i ka jing start bat jing shimpang jong Bah Cornelius bat ka sinyang ka baula ban ai sha ka benta ka imlang salang bon long ru nuksa yaki wei pat ki samla ka jala khamtam ki samla ki balangop ha ki jingdi ki basniu habayo jingtep ya ka jingwan ying jong Bah Cornelius shishilong ukun uba SK Sun bat MLA barim ka mau plang ba Eugene San Lingdo ula khot ngopha yo Bah Cornelius banwan a jingkren ha ka awareness program halor drug ka bala penlong ha mau ngap ka jingkhot ka jong imei bat ka balang banu yei binwan chane ba inlong ko resource person kadai ban pen i ki khana ba kalenti ki khana kadon lada kadon ka jingthrang kadon ka mon ba nong no ba ngambet ngambyang na yeng ngimla ngambyang ka de khot met re kumba kalong pej bat i lada kadon ka mon kana kamla ban le ndai kumba kalong mata ha ka juk mata ngi i buon tang ki daw oba kalong kumne oba kalong kumta oba kumne kumta ngi shu bo excuse ndai ngim po shu shakata ka thong ta ka jingkhot i Bah Cornelius bangwan hang ni ba in long kumita ka nuksa in long ka testament ya ka jingshaniah ya ka testament yong ka jingshaniah halade ka testament yong ka jingshur bat ka testament ba ladang-adon ka jingthrang ngala ban yo ban khet yo tawso ki kena ki jungi ki don ki biang ki kejat ki khmut ki khmat nadong ki biang ki yo ki Kmie Kpa ki bala ban ki Kmie Kpa ki bala ban support ki haka jingpuli ki jing ngai kim le kim Iing tu jai tu ki ki la kam kai ki ngop no ki bro dan nak kadang ngai kendu im tala je kan osna mru mo Rangbah tu Khun udah stay jadi nang ta tengah ongi ini pi ngi kita ke jing tris tong ke jing i kum no biki ing ong pidai ban wan ai kenika mo awareness program sini kawai ka point ka bang aku ban ra khamat ki Khun samla jong ga ne ka ri ke jongi ngaku ban ong ki ba pide ki bru ki ba kodor tam namar phi ya biang lut na dong shodong kaying ka sem le si phi wan na ka long ying ka baduk la ne don na phi ki ban wan na ka long ying ka baris pa tang mahaga bakut ngi wan shakane ka parthai ngi wan da ka purpose dei ba ublei ur supha ngi randomly kum to tang man wan shane ka parthai tang man panda bru shane parthai am ka don ka purpose ngi iwe te lada ngim snotho ya ka kata ka purpose ka bangi wan shakane ka parthai am ka jing im jingi kan long ka balengkar ka jing im jingi kan long ka ba ngi shu im kum kal air kan kar shaba bay kal air ngi la shu poi shata kam dei kamta te lada phi wan na kalong yeng ka baduk ru phi haps ngo thogan kanno ka sacrifice kanno ka jinglen la de jong i mei pa jong phi ban penyo phi ka jing nang jing start tangana ka daw ka jing yo bat jong phi ya ka mobile phone la ne ki bon ki parlok jong phi ki be kendo shne lan ti sin kien ki pen shoy ne phi kamne kamta ki ong gan le yu ka kot ka sla anyways da phi dap class 10 ne phi dap metric ne phi dap class 12 phini mi kam dia jam kamun lada phi ngop tangah kum kita ki simple jingsha pun shoy ha ki parlok kamun phim dei kan ubri ubas kham lada phi don hi ka jing thmu lada phi don hi ka ta ka jing thrang ha men sim nala de hi phin sa la hai kan lada phi focus hi shakata ka thong kan sa don ka por ba phin sa yo kan ban khaya to so ba thiang namar ba ha kalin ti ya jam kin bon ta ki jing ding ki ding pen kyang kin don ki sngi ba phin sngo ki phi kwa ban give up no tang ba kata
kata ke jing thar ki siam kata la phi ya le persha susu kata ke jing khlan bor ka jong phi haka bukut phin yok phin poi kan cha ka thong tarang aku ban encourage baro ki khon samla lane ki long kmi long pa baro ki ba ban pe yene ka jing tren ka jongaro bakin shim kan ya kata kalat ke lenti ban pen I ban yalam lenti ki khon ki tira ka lenti ka badai hawaj kindon kipor ba kajenjar than ban sneng ban krai ki khon ki ba mentat ki kumenta kipor nomor ki atrim pelat ban ainia ki trim pelat ki nom skap shu herata ka Iing tama lada wajo ailat ken ngong nomor lada phi don he ta ka por ban ong ban ngan nom sneng shura ngan nom la sneng shura yo tai khon lene ya ka tai khon tang hang ta kan ngemut kan wanrah ke jingjot kan ya ka jingim jong ki khon le jong tada wajo ailat lada longkat bolong ru pen I ki kalenti ba di ki de ban ya hado bakinda poisa kata ka thong kan Nginget ba katu ka video ka bangilawan lam shi pimenta kan long shisha ka jing aimin sim ya phi baro ki bapen baladangi don ka jinget ka bas kem halade khamtam e haublei kalat kalenti kan play ya baro